ya ro utrai saya pat ngai ke play pi baro kinong pej gini ke channel ke jonga ha ke kerteng ke badan bor ke jong trai te kapos kamlong reng ha ji syang ong ngan chu pos sapo ke pos ba ngandan ke jing duai kerpang ngam tip ngabu tengah bu ke thong lais ngi te rel da uble upen la te kwa hi bangan pedep ya ke shite yo la da uble ai bor te ngakwa bangan ong ye phi ki badan kami ki prayer request phila ban pha ye ki message ki jong phi hapo ka inbox te lani phila ban pha message hapo whatsapp tang ba nai call namar ngan chong kerpang ba utrai te kembang ong ye phi ngalabu ka thong lai singi dengan pendep pet til da uble ai bor pat ngan pendep shite yo te kat ba la mutrai te ngai ka jing duai ka jonga ka long ka jing kur khui philang baro te sapha e ki prayer request ki jong phi te kumbang ong ba yele ban ko ngu ik ka bangala hikai na ka tin ka jong play te ka jing duai ki jong ngaru kin long ki be ki ustat ha kmat jong ublay to ublay ka jing su nyo ban kur khui philang baro khot ya ro utrai